U Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar jylla u Rakkam A Sangma u la ong ba ka pule puthi bad ka jingshemphang ki long ki jingmyntoi kiba biang tam ban ïeh noh shadien ïa ki khun samla bad ka pateng kaban wan. Haba wan jngoh ïa ka Shillong Literary Festival, la sakhi u Sangma uba dang thied ïa ki kot halor ka Autonomous District Council ka Meghalaya bad ruh halor ka Khasi Society ka Meghalaya. Haba kdew ba ka jingshemphang kaba la lum lyngba ka jingpule kot la pynkylla ban phah sha ka pateng ban wan, u Myntri u la ong ba kane ka tamasa ka long ka rynsan ban ïakren, ïamir jingmut, ïasam, ïasngap bad ïadon bynta lyngba ki khana, ki ktien, ka thoh ka tar, poetry lem bad kiwei kiwei ki bynta halor ka lariti bad ka mariang. Like about the displaying the quality, the beauty that the Shillong, the Meghalaya that we have. And I think this is a really like to display what the asset that we have. It's like in the book forms, in this kind of festival. I think everybody should come to this festival and enjoy, and also not only enjoy, get benefit out of this.